Ha shuwa ban sdang ka World Cup mynta u snem 2026, ha kaba ka Spain ka don ruh ha ka Group H, ha ryngkat ka Qatar, Saudi Arabia bad ka Uruguay. Ha kaba ka Spain ka sa mih madan nyngkong ha kane ka World Cup mynta u snem 2026, pyrshah ïa ka Qatar ha ka 15 tarik Jun ha ka por 9:30 mynmiet. Hangne kaba dang dei ka por kaba dang biang bha na ka bynta jong ngi ban peit football, kata ha ka por 9:30. Ha kaba ka Qatar ka dei ruh ka ri kaba dang qualified nyngkong sha ka World Cup tang mynta u snem 2026. Ha kaba mynta ha kane ka World Cup 2026, ki don ruh saw tylli ki ri kiba dang ïoh ban ïalehkai nyngkong duh ha ka World Cup ha ka sien kaba nyngkong. Bad kita ki ri ki dei ka Qatar, Curacao, Jordan bad Uzbekistan. Kumta ruh dei hangne ba ka Qatar ka don lang ha kajuh ka group bad ka Spain. Bad ngin sa peit ïa ka jingmih madan kaba nyngkong ruh jong ka Spain ha ka 15 tarik na Jun, 9:30 mynmiet, pyrshah ïa ka Qatar. Te kine pat ki dei ki jersey number jong ki rangïalehkai jong ka Spain kiban sa shim lane kiban sa phong ha kane ka World Cup 2026. Ha kaba ïa ka jersey number 10 yn sa phong da u Olmo. Katba na ka liang jong Lamine Yamal un sa shim da ka jersey number kaba 19. Jersey number 1 Raya, number 2 Pubill, number 3 Grimaldo, number 4 Garcia, number 5 Llorente, 6 Merino, 7 Ferran, 8 Ruiz, 9 Gavi, 10 Olmo, 11 Pino, 12 Porro, 13 Garcia, 14 Laporte, 15 Baena, 16 Rodri, 17 Williams, 18 Zubimendi, 19 Lamine Yamal, 20 Pedri, 21 Oyarzabal, 22 Cubarsi, 23 Simon, 24 Cucurella, 25 Munoz bad 26 Iglesias. Kine ki dei ki jersey number kiban sa phong da ki rangïalehkai jong ka Spain ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Khublei shibun.